Ika kubur ke bang kuat ban Wanra Ahmad Jongpi, ke bang kuat ban share, ke bang kuat ban pensengau, pat ngangai scam, pana kaliang jongi, kum ki dikot jong ka ribet kejat ben riu, nyau trap jongi, ngim syam la klet ya ka ne ka pang, bat ngidang ya ap kemi lenti, ba hadu lano, bat ka ei kata ka report, lani ka ei kata ka kaipot, ke ba ka sorkar MDA. Kan peni lani kan Wanra lani pan pensyai pat ba habaya dei bat ka jing sim jubor bat ka jing penyap jubor ya ka mensim jong iba Chesterfield thank you na ka yeng ka ba isa siteng mit siteng yong ki wan ban siat yap di ha ka tei ka yeng ha ka ba ngim song ban pediang bat ka long ka ei ka kubor ka ba pensu jer ka ba pensu nyang kriat ya ka ribet kejat ben riu bat ka penlong ru yang i kom ki dikot jong ka ribet kejat ben riu ba ngila sedang benduk jing syania ya ke sorkar MDA pangila sedang benduk jing syania ya ke police department ha ke ba ha ke jing sisa ngi kemi lenti bat ngi kermen scam ba ke police department kan dei kita ke wei na ka department ban ai kilat jing ya da ki jing ya rap nam ta kino ki badon kam ya kata ke jing ya rap lah ha kanu bentah ban yada kamtam lelei ya ka jing im jong u le ne jong kanu ki nong song sinong hang ne hapo gejala ne hang ne hapo kari India han rei ka ei ka khubor ka pasausi ka long ba si teng mit la long kom ki mention no ki la lek ban set yap ya uni urang ba jong ka jat ben riu hang te hapo yeng sa bat hatu pisau la ban mudur ba ki kun i la ukpa bat kelon yap hamadan ban jelei da kasnam hakaba hakmat jongki la siat dia bat la sim jubor ya ke jing im jong ni urang ba jong ke jat ben riu bat ka ei ka khubor ka bang kwa ban ong hang ne bat ka ei ka message ka bang kwa ban pha hang ne ka long ba balai ka sorkar MDA pipen slam ya ka kaipot pipen slam ya ka report habaya dei bagi jing peniap ya uba Chesterfield thank you hatu pikwa bagari bagi jat ben riu pikwa bagi nong song sinong jong ke jela kiduk ya ke jing syania ya pi kim don su ke jing saw singan ha ke jing yalam ke jong pi ha ke jing sensar ke jong pi namar ba lara kom ka ribet ke jat ben riu ngiyo ya ka kaipot ka ba clear bat ka ba syai ha ba yedei ke jing peniap jong ka police department ya uba Chesterfield thank you katno kan long ke jing singan bat katno ka long ke jing saw tenam han rei lara kom kini ki susah ha umdum bat ngim yo ke jing syai ke ba tikna bat ke ba pura ke ba mut ba ki pat ba no snong ki rit mensim bat ki pat ba no snong ki du jing kermen hang ne hapok ka jela me klaya hang ne hapok ka society ke jongi ha ke ba tang namar ba ki dei ki police ki la ban peniap briu kat bamon tang mar ba ki dei ki police ki la ban sim jubor ya ke jing im jong urang ba siteng mit siteng yong te ke ni ke long ke ba kom ka ri ber jat ben riu ngim seula ban pediang dalelei ru bat ki dikot jong kari berjat ben riu ngam tharai bat ri tang manga baleng a bat bakwa ya ke jing syai ke jing bisar ka bahok ri baro na pipi kwa ya kata ke jing bisar ka bahok bat ladangi kwa sya kata ke jing bisar ka bahok ngidi ben yang teli ka wei bat sasisin pat ngin pen kiwen ya kani ka bring nyok trap jongi ban yo ya ke jing syai ka bati kena ka bapura kenang banginem sya yurot ya kata ka hok long briu man briu hang ne hepok ki imlang ka salang bat ka ei ke badon selendan ngayu i kini ki sngi ya ka wei ka statement ka bana ka sorkar MDA ka ong ba ngimla ban place ya kata ka kaipot lani kata ka report ha bayade ke jing sap nyap jong ba Chesterfield thank you namar ka long very sensitive ka ei ka ba don hang ne ha kata ka kentin very sensitive ka la ban dei ba uniu justice ba sim ya ka case jong ba che ila ban mention in details ya kita ki badon keti ha kani ka kam peniap briu ha kani ka kam bam briu ka bala sim jubor ya unim rang ba jong jat briu ba Chesterfield thank you le se ki la don ki kerteng manu kita ki police officer ki badon keti manu kita ki minister ki badon keti daina ta katau kim nut setia ban Wanra kloi ya kata ka kaipot ha ba yedei be jing syak peniap jong ini ba Chesterfield thank you pat ka ei ka bang kwa ban ong ne ka long ba ka sorkar MDA ka syukut su study ya ta ka kes ban su examine rei phim ju ai result meno ka ri bagi jat riu ni angnut ba ka sorkar MDA kam dei su ba phin su study ba phin su examine han rei phidei ban Wanra no ya kata ka result ka ba syai ka ba tikna la ka la progress ha ei bat ka la poi hang no ka ni ka kes ka ba nakaliang
jong ke polis department kila sim jubor ya ke jing im jong uni orang ba jong ke jat ban riu te khublai sibun sa sisin pat nga khot nga wer phi ki paradok ki prasnam bang ngim dei ban kenran din bat ngim dei ban sha jam ba ka hok long briu man briu kan sha yu roj rei ai ba ka hok long briu man briu kan yang rasong bat ai ba kita ki riu thang snam ki riu boman kin ngat ha ke jing pen sistem ka ba dei hok bat kin ngat ha ke jing pen sistem ka ba kat kum ka an jong ka riti sensar pat ba hang nepo kari India te khublai sibun sai kenduk pat ha ke wei ke video